Khublei phi baroh ki paid ka Ri Khasi bad Jaiñtia. Te sa kane ka pat dei kawei ka jingïalehkai kaba la pynïaid da ka Holy Family RCLP School Khliehriat na ka bynta ka jingpynmih fund bad kumjuh ruh ïa ki jingdonkam kiba pher bapher jong katei ka school RCLP School Khliehriat. Ka la pynkhreh na ka bynta ka jingïalehkai lucky draw kata kaba yn sa pynïalehkai ha ka 8 tarik u November 2025. Kata ha ka playground lane ka madan school jong katei ka Holy Family RCLP School hi kaba don ha Khliehriat. Bad na ka bynta ki prize ki nongpynïaid jong katei ka lucky draw ki la pynkhreh kumne. Na ka bynta uba nyngkong un ïoh rah ïa ka Jimny brand new. Nangta na ka bynta uba ar un ïoh rah ïa ka Alto K10 brand new. Uba lai un ïoh rah ïa ka scooty brand new bad san tylli pat de ki consolation prize ha ka dor 5000 marwei. Te ki paidbah ka Ri Khasi bad Jaiñtia, lada phi kwah ban shim bynta ha katei ka lucky draw, sngewbha ban WhatsApp ha kine ki number. Kata 7085789746 bad 9863833958. Kine ki dei ki number ha kaba phi lah ban WhatsApp lane call bad kumjuh ruh ban thied online ïa kitei ki ticket lucky draw. Bad ka dor jong katei ka ticket lucky draw ba la pynïaid da ka Holy Family RCLP School Khliehriat ka long tang 30 tyngka kawei ka slip. Te ka dei kaba tad haduh katta katta bad tang 30 tyngka phin ïoh rah ei ïa ka Maruti Jimny brand new lane Alto K10 lane ka scooty brand new. Te ki don katto katne ki kyndon ha kaba ïadei bad kane ka lucky draw ha kaba la pynïaid da katei ka Holy Family RCLP School. Te sngap ha. Te ka result yn sa pynmih ha ki local newspaper lane ki local YouTube channel. Bad lada ki slip ki jong phi kiba la thied phi pynjot lane phi pyndam lane ki la kat noh, te ym don jingkitkhlieh halor kata. Bad ïa ki prize phi lah ban leit shim hadien 30 sngi ruh. Haduh 30 sngi phi dang lah ban leit shim ïa kitei ki prize. Ïoh lehse phi jop, ïoh lehse phi dei kiba na jngai, phim lah ban leit shim hak dak hangtei ha katei ka sngi, te la ai por haduh 30 sngi. Bad shuh shuh ruh nalor kitei ki prize kiba heh, te ka dang don shuh shuh ruh sa kine kiwei pat de ki prize kiba kham rit. Kata kaba la pynïaid hi da ka Holy Family RCLP School Khliehriat, East Jaintia Hills District, Meghalaya. Ha kaba ka dor jong ka ticket hangne ka dei tang 20 tyngka shi ticket. Te phi lah ban thied shi book lane 10, 20 tylli ruh katba phi mon namar ka dor jong ka ticket ka tad bha. Te na ka bynta ka first prize ha kane kawei pat de ka lucky draw kan dei kumne. Uba nyngkong un ïoh rah ïa ka brand new iPhone 17. Lane lada um treh ïa katei ka brand new iPhone, lah ruh ban shim da ka pisa 50,000. Bad kumjuh ruh na ka bynta uba ar un ïoh 15,000, uba lai 15,000. Bad ka jingpynïalehkai ïa katei ka lucky draw kan dei hi ha ka 8 tarik u November 2025. Te phi lah ban WhatsApp ha kito ki number kiba nga la dep ban pule sha phi da, bad ruh phi lah ban thied online ïa kine ki ticket lucky draw ba la pynïaid da katei ka school. Bad halor kane ruh don katto katne kita ki kyndon ha kaba na ka liang ki nongpynïaid ki la pyntip sha ki paidbah kiba thied ïa ka lucky draw. Sngap ha. Ngan pule shuwa ha ka ktien phareng. The result will be published in the YouTube channel Ram Jaintia or WhatsApp in this number to buy ticket online. Te na ka bynta ka result hadien ba la dep pynlehkai, ïoh lehse phim leit ha katei ka sngi lane phim ïoh peit ha katei ka sngi ban peit live, te phi lah ruh ban peit ha ka YouTube channel kaba kyrteng ka Ram Jaintia, lane phi lah ban shu WhatsApp ha kitei ki number kiba nga la dep ban pule sha phi ban kylli ïa ki number kiba ïoh ïa kitei ki prize. Te kaba ar pat de, no torn or damaged ticket will be entertained. Lada jia ba ki ticket jong phi ki jot kumba nga ong lane ki sniew noh, te ym don jingkitkhlieh halor kata. Prize should be claimed 15 days from the date of drawn. Te ïa ki prize pat de na ka bynta kine kiba harum phi lah ban shim haduh 15 sngi ruh phi dang ïoh por. Nangta kaba saw, in case of any dispute, the decision of committee will be binding and final. Te lada don kino kino ki jingbym sngewthuh jingmut halor kitei ki prize kiba la dep ban pynlehkai, te ka rai kaba khadduh kan dei beit na ka liang jong ki nongpynïaid. Te kata ka dei ki kyndon ha kaba ki la pynsngew sha ki nongthied ïa kitei ki tiket lucky draw. Te sa shisien pat nga kyrpad ïa ki paidbah kiba ju kyrshan na ka por sha ka por na ka bynta ban kyntiew bad kumjuh ruh ban pynmih fund khamtam ïa katei ka skul. Sngewbha thied ïa kitei ki tiket lucky draw, ïoh lehse ka bok ka nosib jong phi ka thoh, te phin ïoh rah ei ïa kitei ki prize kiba la pynkhreh lyngba katei ka skul. Te tang kata hi, te sa shisien pat lada phi kwah ban thied online ruh phi ïoh da kaba phi WhatsApp ha kitei ki number bad phi phone bad phi sa siew bad kin sa send ïa phi ïa ki number. Khublei shibun.